Iroi try saya siat pat nga aku beli pi baro akur teng ke badan bor ke jong try te hakani ke video kendiat nga kwa bat pensyai kam tam na ka benta kini ki nong kendong papli pun ha kim dala pan sngot ho ya kani ke jingmut te henrei ki pa sor te ki babon ki la kam sngot ho hi ya kani ke benta te ke e ke pangakwa ban ya tho ya pi ha kani ke sngi kalong ba kidon kini ki brio ki ba example ngan ai menta lada ngadei kata ngaso ai example ngadei ka brio spa ha bat kata ka jingrio spa ka jongaru ya ka pisa ka bangadon nga yarap iki badok nga penshna ka yeng ka sem ngalet ai ki khaw ngalet ai ki jan ki nep nga pen bo school bat nga yarap hai ki benta ki papon ya ki khon jong kari te kapoi pat kapor ngakwa ban ya kun election onda ngala kwa ban ya kun te namar bangala dep job lupai ka mensim jong ki briu da ka banga penshna ki yeng ki sem da ka banga ai jing rap ha ki papon ki benta te kamot da ka basuk kamot ngala bangan job ya kataka election te onda ngala yeng te onda ngala yeng ban ya kun menta bangan longkum ko we na ki candidate te onda ngala yeng pada ngashim pada ka party ka bom day kat bakum kabon ka jong ublei jongi ngashim da ka party BJP lane ngashim da ka party jong ka NPP te kito gi brio pat ki balayo jing rap na nga ki babon ki ong ngimpet ya ka party henra ngimpet ya ka brio tengan ong e pi kata phil apa klasi bon palat pitep kata ka penbitar ya ublei bat lada kalong kumta kari khasi ke jongi kanom doni ke jingsuk kanom doni ke jingkmen ba kano ka jat ben riu ka ba bo ya ka briu lane ya ubriu hashuwa banyo ublei kata kari kanom yo ke jingsuk kanam yo ke jingkmen namar balai namar baki tip baka party NPP bat BJP kade ka party ka bathang Bible ka bathang yeng mani ka pensitom ben ya ki Kristan henry tang namar baki yo nong na kata ka brio na uta ubrio te kim salia wat bakin de ta dor yo Jisu ujudas ula deu Jisu bat haduk mentadang don shipon ba ki Kristan ki ba perkhat ba utu brio ula lebha ka tu ka brio kala lebha kamper lada ngi let banya sha shaki ngin kersyane ki ngin penjob ye ki henrengan ong e pi ka bakla shibon nai kwa ka yeng ka sem nai kwa ka pisa nai kwa ka e te henrei thang ka wei phin kwa ban shakri ba yo ublei ba phin namlong uta ubayang persya hakmat jong ublei la ne ka bayang persya hakmat jong ublei bon ba ki brio tang ban yo nong ye ka do ban do no ka men sim kim ngau salia haringan ong ye pi ka do ka party ka bayang persya hi ublei ngong ye pi wat ya sya kata onda poi biang ka por setang kat no kalau poi biang la poi sa ka MDC poi sa ka MP pat kumta shi kumta ter lada menta ngim kendet men riu lano pat ngim kendet men riu lada ngi legit i ka no ka party ka bom day ka party ka bale ben blay te lada ka wan ka no ka jing kam ton jing ta yangi ublei ru un yang hi banya le nak menta ka jongi henre lada ngi hi la jet hi da ka ti la jong ya kata ka party ka bangi la yo i da ka khmat hi tengkren baki le ben ye ki Kristan ya ka e pat tengen ya od khmat jong blei ha pa dala ka ti la jong hi ngi la ai bor ye ki nong shuan ki jongi namar kata ngan ong ye pi ba ka jing bha ka jong ki briu la se nga bha ye pi henre lada nga yang persya hi yo blei kata ka jing bha ka jong nga baro ka de ta ka serdap jam namar kata nga ong ye pi ba ka no ka briu la ne no briu la da ule bha sakat no ka noru la da udei hi wa persya yo ble jongi to ngin kyar nyau lum nyawa la da dang don lum dang don wa to pen pet yap nang ta wa nam bit ya ka spa ka phau ka jongki namar om dan jing mot yangi bangin yo ya ka spa ka phau ha ka ni ka perthei hen rengin do no e ka man sim ka jongi sha do ki ba bam jikot namar kata to ngin ye kindet ben riu nang ne shakmat ba yakinehi ki ba shon yo blay jongi te to ngin ker phi i ka no ka jinjan ha kini ki bdai ki balalet kini ki phi i ka e ka baja pat ngam tip menta kala long kum no ka jing sha thang ki mane phi mut ka basuk ban te biang ki tu ki mane ki bala sha thang
Kandai ke pasok. Usutan ulek don bor palan. Namar kata to nginom ya ai bor. Teng-tengi ai bor dala dehi. Teng-teng mangihi. Ngi take head yaki. Bamaki ken syong ken sensyar halor jongi. Namar katangan ong ya piwat nambo ya ubriu ya kabriu hakmat rebo ya ublay hakmat. Te tang katahi ke bangakwa bangan ajing mut yang ngilang baro bahaka next ngin nom ya bid ya kini ki party ki bele ben blay. Te nakam ta kaburam ke jong blay ya ro itrah.